ka football te shisen banong ka dei tang shapang joki hi habang ikan mau ya ka football kamut ikan mau ya Messi bat Ronaldo namar kine ki arngut kidei maki hi ki papan shong shit bha ya ka football bat ki papalong ya ki nong kersan joki ban i ya ka football dei namar joki bara oi perlok hanin kami Cristiano Ronaldo ulak karwit arteli ki gol haka jingi lekai Saudi Pro League bat mentapat ke step sei magic Lionel Messi daka jingi lekai bha hakimadan haka baulio ban karwit ar gol haka jingi lekai MLS Persia ya ka DC United bat kawe ka assist kabal pelong ya ka Inter Miami ban job dalai la ar gol ia ka DC United bat menta nakaliang jong Lionel Messi uladap hadu lai spa khandai phuwe career assist bat praspa prapu ar gol haka career jongu bat hakane ka jingle kai Lionel Messi ulalong ro kum man of the match te perlo hakane ka video tangkum nehi ngin sai kandu pat hakawe ka video khuble shibun wat klet ban subscribe